UMLA ke Shillong North haga khanyo tarik ukalaling kor arja arpuar ulas dangai ke jiaki daga basyong kalai mengor Hamadan Malki ban penpau ke jing persha namar ke jing bampatiau jang ke sarkar halor ki mat jing dawa baga khanam kala ai menteri rang ba nadu kini kiski baladem lasen ran lang yuba Edelbert Nongrum daki dongkit kambat kit khot jang ke khanam Hani ka singi ka mga bu deadline ya ka government na so si ko galiang ko mu part and parcel jong government ngawan bu deadline nomor is high time ko bangin numla shu ya ka bangin shu ngai ka tien ni haban bu ka por kam ta me aswa ban rakhi ya ni ka jingdap sanpus nam jong jing anti jong jala na du yo ya ka jong ka jala tingi i ba ngiyo ya ka jala nrei pat ngimdon pat ya ka hok ngimdon ru ya ka bor ko mo jala wan pantri kam ya ki policy ka bang nadon bar kumju ki an ki banyada kerpang ya kering jam rio bar kham tam ki issue ki mat ki bakta kham tam ki khon sama ko bang labu ya ka jingdawa khamat ka sarkar da mujib marsab dan burom yani ki santali ki mat ka we ga ban review no ya ka reservation policy namar ka de lalong high time bak lalong outdated mo sanpos na mantang nang ne kumju population hiti ki por lang kalong da kumbai mantang population kalong da kumbai kam de mau tumun ra ka no communal conflict ndrei kani kalong ba katkum ka objective jo abla adopt ya reservation policy kalong ban uplift ya ka state lamba ki youth ki balong eligible youth kana mungkin la bakin shim ki banta jo ki kam bar kata magi jimpuli per ka bari boot job bar ka academic phi kawai kalong ba kani kan kata ru ya ka administration kita ki efficiency administration ni deban don ki bri betabet kanang baka ka state kan kio kani kadi gawi ka reservation policy te ba ar par kadi ka enhancement of age limit kani ka long high time kham tam yang ngi kam ban ai ka give ya ki khon samla ki jongi namar kham tam ni covid mata arsenam bar ngi i hani po state jongi ru kam don kan ka advertisement abri ki post ki 1,000 tam ki post ki ba long ki ba long vacant manta la bon tri gisnam kim shema la ban advertise kam tip ki penong kam gumlo war ni ka contractual ru ka dei ya ka ban ai ka proper advertisement kanang ba kanong pendu jing kermen ya ki samla nomor ki samla ki minti ba dei kalawai tapi ya badai kan ni ka enhancement boleh ko ba pet ki babon ki state jong not east ru la enhance ka each pada kiwi ki state ka state odisha krang i dang shen tian rei kan ni kam dei ban ong ban pej anu sa kiwi dei ai ka state jungi kan long kan sa kiwi ngin dei dak jong kamram ka dei ti bar ka jingkit kri ti kiwi ka long ban ai give ban ai to give boon for our youth mo ti kham tam ka long ba ngin ai man si bikin ba bur ki khon samla ka ngim ko apang ni ki long desperate ani kan long frustrated ha ka jingim ko jong ki manta ki don khna sama ki ngin dei ngini puli ngim yo kam tenrei hoi kadai ka por ka bangi sutu ka saturated ka kam tenrei ka sulong baka government ru nga demand baka dei bandon ka fair and kadai ka fair means ha ka badai kadai bandon ka fair recruitment na ka badai khon sama ki jongi kam dei bandon no ka madi pollution maka ni kan penduk mesin kam tam khon sama mo ti ka balai ni awara ru ini ka mat ban bifurcate ya ka join kada mereka asam mereka it's high time kani sau sanpus nam sebenarnya imat kani kade goi ka banta ka wala penlong ka loopholes na kamta man penbet yo pur usam ti bar kani ru kalong goi ka demand jo ka por ka bang ngidong kam ban bifurcate rangim don ki prole jong ru nring asngu ba state government kade ban pursuit kade ban penbor ru ban penbor ka central government ha ka ba desi ban separate ya ni ka join kada apre ka asam ni khalia man idon ki brio ki balong ka direct appointment ka bari lembaga ka benuan be specifically na batai ni ki separate state semut kadon ka independency haka rokom trekam ku jong ki ka authority ru gidon umungen rakhi yak ta ka sanpus nam jong kani ka jingya linti sanpus nam lu ngiyo la jong jala hatu ke bangidon kum ka state de denmark ka daw ngam suhun banam sudan jengmut bangabu ru kata ka jing keli segi apa ba na song jong jalam khali hatung ilong song hok song ni aban rakhi ya ta san post nga ba state kam to di ki policy ko bangidon ru ki bobon ki kala conspiracy de lor tanong rim ko bang apet ngimdon ke jingi onong ti ba de lor tanong rim ba menta nga permanaru ya ni ka sit in demonstration ru menta si khanyo tarik hadu arpo artarik man step shipo bije kan nan perkut ya ni ka sit in demonstration bangan song ru anin chaka hadu bandayo ini ki jingdawa